Ka Hynñiewtrep Youth Council mynta ka sngi ka la leit tur hajan ka Shillong Press Club Latchmere, hadien ba ki la ïoh jingtip ba kawei ka kynhun ki Hindu ka Jagat Guru Shankaracharya ka la thmu ban leit kren sha ki lad pathai khubor ban pynlong ïa ka rally hangne ha jylla kumba la long kum ha kiwei ki jylla ha ki thaiñ lam mihngi ban khang ïa ka jingbam doh masi. U President ka HYC, u Bah Roy Kupar Synrem, u la ong ba ka jingkwah kane ka kynhun ka dei ba ka ri India kim dei ban bam doh masi ne ban pynïap masi. U la ong ba ha kane ka jylla jong ngi, 95% ki dei kiba bam doh masi. U nongïalam ka HYC u la phah khubor sha kine ki kynhun ba kim dei ban wan ha kane ka jylla ban khang ïa kaei kaba ngi dei ban leh bad kaei kaba ngin bam. U Bah Roy u la phah khubor ruh sha ka sorkar ba kam dei ban ai permission ïa kane ka kynhun lada ki don jingthmu ban pynlong ïa ka rally. Office jong Shillong Press Club, ka dei hadien ba ngi ïoh jingtip ka don kawei ka kynhun, ïa kaba ngi la bud dien ha kine ki khyndiat tylli ki taïew bad ki bnai, kiba la leit ha kylleng ki jaka lane ki states, ki jylla jong hapoh kane ka thaiñ shatei lam mihngi ka jong ngi. Ïa kaba ngi la ïohi hapoh Arunachal Pradesh ki la leit ai ïa ka statement, da ka jingthmu ban pynlong ïa kata ka rally ha kaba yn khot bad yn wer paidbah bad ban pynsngew khamtam eh, ban pynsngew ba ka ri India hi baroh kawei ka dei ban sangeh noh kata ka jingpynïap lane ka jingbam doh masi. Kata ka dei ka jingthmu jong kane ka kynhun ha kaba ka la leit hapoh Arunachal Pradesh bad kumjuh ruh hapoh Nagaland. Ki la dep ban shong ïa ka press conference bad hadien ka jingmih jong ka jingpyrshah na ki kynhun kiba pher pher ba wat na ka liang jong ka sorkar hapoh Nagaland ruh ka la khang pyrshah ïa kata ka rally kaba ki thmu ban pynlong ha ka 28 tarik jong mynta u bnai. Te, ngi tip, ngi sngewthuh ba ka jingthmu ka jong ki ban wan ban pynlong ïa kane ka press conference mynta ka sngi lehse ban pynbna ïa kata ka tarik kaba ki thmu ban wan pynlong ïa kata ka rally hangne hapoh Shillong lane hapoh ka jylla ka jong ngi. Bad ka jingkwah ka jong ki ka long ba ka jylla, kumba nga ong ïa phi, ka ri India baroh kawei ka dei ban dei kata ka ri kaba ym dei, ym shah shuh ban bam doh masi lane ban ïa pynïap doh masi. Te kumba ka long hi, phi tip bad baroh ngi tip, ka jylla Meghalaya ka dei ka jylla kaba ngi kum ka jaitbynriew bad ki paidbah riewlum kiba don ha kane ka jylla ka jong ngi, 95% ki dei ki briew kiba ngi sngewtynnat ban bam ïa ka doh masi. Te ka jingwan ka jong ngi mynta ka sngi ka long kawei, ka long ban send ka message lane ka khubor kaba shai sha kine ki briew, ka long ba wat nym wan ha kane ka jylla ka jong ngi ban impose lane ban pynbor ïa ngi kaei kaba ngi dei ban leh lane kaei kaba ngi dei ban bam. Ka doh masi ka dei kata ka jingbam kaba ngi la bam mynta da ki hajar tylli ki snem, da ki katno tylli ki generation lane ki pateng ki jong ngi bad ïa kaba ngin dang bteng ruh ban leh. Te ka jingwan ka jong ki, ngi shim ba kine ki briew ki dei ki briew kiba lehse ki wan ban pynïapher hapdeng ka jingsngew jong ngi bad kiwei pat ki jait niam kiba don ha kane ka jylla ka jong ngi. Mynta da ki phew tylli ki snem naduh ba ngi ïoh ïa ka jylla bad shuwa kata ruh ngi im suk im saiñ ha kane ka jylla, khamtam ïa hapoh Shillong bad ha jylla hi baroh kawei bad kiwei pat ki para niam, ngim don kano kano ka jingsngew. Hynrei kane ka jingwan pat ka jong ki ban wanrah da kata ka saiñ pyrkhat kaban ong ba ka jylla Meghalaya kan ïa mih shakhmat ban ïa snoh kti ïa kita ki rally bad kumta ter ter. Ka jingmut ka jong ki ka long ban lum paid, ba ynda la lum paid pat kin ïoh ban pyni sha ki bor kiba dei peit, khamtam eh hapoh Delhi lehse ban ong ba peit wat ka jylla Meghalaya ruh ka pyrshah ïa kata ka bam doh masi. Te ngi shuwa ba kin ong ïa kita kiei kiei, ngi wan mynta ka sngi ban, ha ka jingshisha ka jingthmu ka jong ngi ka long ban ïakynduh ïa ki, ban kren ïa ki bad ban pynpaw ïa ki ba kim dei ban leh ïa kiba kum kine lane kin wanrah ïa kiba kum kine ki saiñ pyrkhat. Bad kaba ar ka jingwan ka jong ngi mynta ka sngi ruh ka long ba ngi kwah ban phah ka message kaba shai sha ka sorkar jylla ba lada ka don kano kano ka jingthmu ban pynlong ïa kiba kum kine ki rally, kiba lah ban ktah ïa ka suk ka saiñ, kiba lah ban ktah ïa ka jingïasngewpher niam hapdeng ki nongshong shnong jong ka jylla Meghalaya, da lei lei kam dei ban ai permission kumba la leh da ka sorkar hapoh Nagaland. Te kata ka dei ka khubor kaba ngi kwah ban kren da kaba shai. Bad lada ka sorkar jylla, lada kine ki briew ki ïaleh pyrshah lane ki ïaid shakhmat ban pynlong ïa kaba kum kata ka rally, na ka liang ka seng ruh ngim banse ban ïa mih lang ha kajuh ka sngi, ban ïa ïaid lang kajuh ka rally ha kaba ngi ngin ïa bam doh masi bad kita ki bym bam doh masi ruh kin ïaid la ka jong ka rally. Ngin sa ïa peit pat lada ki mih kum kino kino ki jingjia, lehse ki jingïasngewpher niam hapdeng jong ngi kum ki nongshong shnong jong ka jylla kiban shim ïa ka jingïakhlieh kane ka sorkar jylla bad kumjuh ruh kine ki briew kiba wan ban bet ïa une u symbai ban pynïapher hapdeng ki niam, hapdeng ka jingngeit ka jong ngi ïa kaba ngi baroh shi katta ngi shong suk shong saiñ ha kane ka jylla ka jong ngi. Te kata ka dei ka jingthmu jong ngi ba ngi wan mynta ka sngi jong ngi jaka.